Haka jing lekai Indian Premier League haprega Kolkata Knight Riders Persia ega Delhi Capital. Haba pai shek nega jing lekai ka klub jong Shah Khan ka KKR kala kor ka nam job hadin bagalala bat Pynliem suk ega DC hadu Shispa ndeuron. Haka baga KKR kala la bat kamai hadu Arspa nyau pro aron kat baga DC kala la bat kamai tang Shispa ndeuron. Baling baga nega jing job ka KKR kala kiu shaka kerdan ka meningkong hakami ikhen point. Haka jing lekai Coppa Italian semi-final fast leg aprenga Juventus Persia eka Lazio. Haka kela step jong ka jing lekai omdon kino gebla bat penki jar na baro artli Kynhun. Badai haka kela mit kata haka minit ke basan peu ka Juventus kelayo bat penki jar ningkong lengbau chisa. Batang hadin khat sau minit kata haka minit ke ban riu peu sau. Ka Juventus kelayo yang bat tap eka gol ka baar lengbau la Khyrwit. Badai le bagi niki gol ka Juventus kalala bat Pynliem ka Lazio da Arlanot haka niki jing lekai semi-final fast leg. Haka jing lekai French Cup semi-final hapeng ka Kynhun Mbappe ka PSG Persia ka Rennes. Haka niki jing lekai ka PSG kalala bat Pynliem ka Rennes dai Weilanot. Badia ka niki gol Pynjop jong ka PSG la yo ban tap lengbau rang lekai bekensai jong ka Kylian Mbappe haka minit ka basau peu. Haka jing lekai DFB Pokal semi-final hapeng ka Leverkusen Persia eka Düsseldorf. Haba pai shek nega jing lekai ka Leverkusen kadang peteng ban khori ka nam job hadin bagalala ban Pynliem suk eka Düsseldorf da saulanot. Bada haka nega jing lekai Florian uliyo ban tap gol naga menta ka Leverkusen kata uliyo ban tap haka minit ka balai peusan ban haka minit ka ban riu peu. Baling baga nega jing job ka Leverkusen ka layo ban rung shek final jong ka DFB Pokal haka sin ka basau. Haka jing lekai Premier League hapeng ka Arsenal Persia eka Luton Town. Haka jing lekai ka Arsenal kala khori ka nam job hadin bagalala ban Pynliem eka Luton Town da Arlanot. Badia kini ki gol jong ka Arsenal layo ban tap nengkong haka minit ka baar peu lengbau Odegaard. Badia ka gol ka baar ka Arsenal kala yo ban tap lengba ka ungol jong ka Luton Town haka minit ka basau peu sau. Baling baga nega jing job ka Arsenal kala kiu biang shaka kerdan ka bah klidu jong ka mit yen point haka baga tam 10 point ya ka Liverpool. Agawai par ka jing lekai Premier League hapeng ka Manchester City Persia eka Aston Villa. Haba pai shak ka jing lekai ka Manchester City ka layo pat penki jar nengkong tang haka minit ka bakhatway lengbau Rodri. Henry tang hadin khandai minit kata haka minit ka ba arpeu ka Aston Villa ka layo ban tap eka gol penya khai lengbau Duran. Henry hashwa ban kut ka kela step kata haka minit ka ba sau peu san plus way lengbau Foden ka Manchester City ka layo biang ban tap eka gol pentam. Haka kela mit kata haka minit ke ban riu peu ar saisian Foden layo yang ban tap ya gol ka ba ar ka jong bat ka balai naga benta ka Manchester City. Batang hadin nyau minit kata haka minit ke ban riu peu khandai Foden layo yang ban tap ya gol ka basau naga benta ka Manchester City bat ka deru ka gol hat-trick ka jong haka nega jing lekai. Bat dei le bagi negi sau gol la pelong ya ka Manchester City bagan khori ka nam job haka nega jing lekai da sau la ka wei. Haka jing lekai CONCACAF Champion Cup quarter final hapeng ka Kynhun Lionel Messi ka Inter Miami Persia eka Monterrey. Bad haka nega jing lekai Lionel Messi Clemdon bad ka Kynhun. Aba pai shek nega jing lekai ka Inter Miami ka layo shwa bad penki jar nengkong tang haka minit ka bakhat khandai lengbau Thomas Aviles. Bad hadu bukur ka kela step ka Inter Miami katam dai Weilanot. Haka kela mit kata haka minit ka ban riu peu san ka Inter Miami hap ban yele kai tang ship peu ngut hadin Baurius ulayo ya ka red card. Bad haka minit ka ban riu peu khandai ka Monterrey ka layo ban tap ya ka gol penya khai lengbau Mesa. Bad hashwa ban kut ka jing lekai kata haka minit ka ba frap peu khandai ka Monterrey ka layo biang ban tap ya ka gol pentam lengbau Rodriguez. Bad dei le bagi ki gol la pelong ya ka Monterrey bagan la ban Pynliem ya ka Inter Miami da ar la kuwei haka nega jing lekai quarter final first leg.